wan tur vanile election kata kam de ke pynjahburom kata kam de ke Ther yaki benar kibenan segini kadong ngatan ngai ke voice of the people party kawan ban pin syai ban pin skotu ban apabila jit menangani kumtu ke burom kawan ban balok mentakyong ani pleng kila syukuno pi bagi kita ki benar ke biejpisa ke biejtia ban hagani election MP la pin shisha ambaro ki benar ke biejtia ambaro ki benar ke biejpisa le setang kato kaningut pat kani kawan ke burom lingba ke jing start ke spi ngin yai pne ya kani ke burom ngin yai ra shushu ya kani ke burom ngin yai sai nang ni shikmat ya ki nongialam ki bakrau nagani ke dong ke tan jaintia ki balong ki sempa ki simsong ki balong ki nongkit ki nongba ki balong ke jing pin shngan ya ke chat penri hi ke jingi kanang ba sai sin pat ngin i ki sngi ki bapa hagani ke ri ke jingi u play ura kerku ya kani ke ri ke jingi ke beton kam kalong ni ton kam ye ki shakri ki ba hak ni ton kam ye ki shakri ki ba tre hak la kam ban ni ton kam ye ki ta ki shakri ki ba sku thu kum no ban yo kor yo pai ba nganget ka tu ka jingting ka ba juton sigi tong ki tan chan the hills banting ye ki Emily banting ye ki MDC lani banting ye kita ki nongialam shnong kam dei shu banton nang ni sakmat ngi burom mi ki nongialam shnong ngi burom mi kita ki shakri paidbah banting ngem dei banting namarga sloto bagi snam ki bamenshwa la shu penting yu paidbah kat anu bo paidbah yo la tru wan ban penun kam hok ya ka hok ka bal pen ko bor daga riti senshar nang ni sakmat la daga one MDC election mi na le yeng la sem ban let ban tap ye ka put kremting yanu ban watsha yanu ban penun kam ya kata ka hok ka jongpi ko ki paidbah ka voice of the people party ka yeng ban pen ko bor yo paidbah ka yeng ban pen slur yo paidbah ka yeng ban pen start yo paidbah ka yeng ban pen syapang yo paidbah namar ngi im hagari senshar paidbah ko ki paidbah ki bi ngendang ye kendo nang ni syakmat bat kumbagarong menta mdai tang bagi penslam ye ka MDC election kita le keput yo paidbah kita le dusman yo paidbah laga bagi paria ye ki shnong hagata garukom ka bam itnacho ka bam medai dorsho kila shu pret shatai kila shu pret shani ndoi tang kawai ka banga tip tikana kalong pret kat sama pi pret upra unne be upra nei pret shalu pret shawa pret shatai pret shati upra unne be upra tang ma andang ya wan mangi ka bor ngin pen be thamai khnang bagalong nam ta kapit kapiang jo paidbah meneng la kren hangki hapo baratu kini ki balong ki MDC kila dei bane ran ka ayam trekam chongki kalakut kumno kidang not ban ong bagi dei ki MDC kumno kidang not ban sim tulap habala ji diki namta santli kisnam kimut ban shu penjrong la ka penjrong klem da ji do paidbah namar kata kadau kila dei ban le ran de namar kata kadau ngala kren haga por bengelap election MP bagini ki MDC menta ki dei ki MDC bersitong jubor da ka sorkar upaidbah ula dapkan taj lupai ki dei ki bersitong jubor da ka sorkar pat ngatharai makiru para maki kidong te dan bok meli baka pencelan ke sorkar tang syuyuk tulok kumni lada wanok election tinggi melak syuk tame bancok uni uprak bakat sabalit midon caka syuk kila persang kumno kini ki parti menta ban taulat ban besuk hapok ke parti prak kynnoh yolat ban penpan tiket ban job telah job pat salik biang syakita ki parti ki berim ngi kum ki nongialam joka parti ngi nda bishar ngi nda tokit pa namar kata kadau ngi kwa ya pi ki paidbah apin shania angi ki nongialam joka voice of the people party wat penlek jimot ya ukurtong leni tau priu nrek penlek jimot kumno baga voice of the people party hagawi kasi kanyo ban sinshar ya kani ka jalame galia namar kata kadau longkat balong
yen shania haga party lada ka party ka pinyang daw eweru yen pinjope naman nila shania bagita ke nongialam jo ka party ken say digi priu ki beton ye ke jingit kle ki priu ki bas kham ka nongrim mdei tang kum kitu ki basuan swat ban yo ticket tang ban job election kat baga nongrim kam sno bat ka voice of the people party mi kwa ki priu ki bas sno bat ka nongrim ngajni bat ka tagalong banwan ra ye ka sinshar ka kharar ka bukoi panele ye ka thma persha ye ka bamsap banrat ye ka jingduk banrat ye ka jingle jubor banrat ye ka jingle shilian khamat yen pindu ye kita naga politics ka jingi namar ka politics ka jingi kare kata ka politics ka bangila kura rau paidbah ka politics jong ka sinshar ka kharar ka bukoi ka politics bangin wan ra ye ka nongrim play ha ka politics u play snobha bagandon ka jingpet shilian khamat u play snobha baga bamsap kandon naga sinshar ka kharar